Ngai kublai ya pi iwei pa iwei perlok kiba jukersan ya kane ka channel ka jonga bat hakate ka wei ka video bangla pelaj ya kane ka jing penkwai ya kane ka pung bat kila bun kiba keli yang aba kadon hae kane ka pung te ngamla ban jubab haki komen rei mentangan jubab ya ka komen kane ka pung kadon haka snong porla haki tain mau te kiba mi nanong ston ki hap ya lengba nalendo ba kin lech pham kamon kin hiar senong doli ta ter sate ndre ki thain mo tu kila tip lupa ba hangno kadon ka senong porla te ya kane kapung nadu mswam ju ai kwai bat ki dok kha ne ki bon ba ki jaj dok kha nadu ki khabam plang ki khakar ki khaba ka Amerika khaski kumta ter kidon bun jaj nadu ki silver ru kidon hakane kapung te nakaliang jo try pung ya kane kapung un ai khwai biang haka khatsan tarik ki bakwa ban lechisim menta kane kapung ngan sabu yu number phone so bahasa phone yang ngan sabatai bat ngatrai ha to kasngi khatsan tarik kindon ru kajing ai subha nakaliang utrai pung namaria kane kapung 4 ju ai khwai tangha kane ka katno tarik ngala klet ya ka tarik ba ai khwai ya kane te u ai khwai re u ai price ru ya kiba wan baningkong te ha kane ka khatsan tarik ru un ai da ka price kajing ai subha jong u ai san hajar yo baningkong bat ar hajar yo ar khatsan spa yu balai bat kidon ki constellation baul la ai subha ya phi thrai 1000 te hadu sputli te ngan batai sepang kane kapung namar kibun kibriu ki bakwa ban lek khwai namar ki kwa ya kini ki pung kiba omju ai khwai meno ya kane kapung thrai kadalong arsin ai khwai haka khatsan tarik hai ya kane kapung omju ai khwai nadu meno nadu snem rajar ar poar hadu menta te snem rajar ar poar ila thiet da kadok kha na po fishery tu dok kha barit ti lawan the hangne hapung temta kila he bha kum ki khaba kiba kidok kha kiba di sayo te gitu kila don handu kilai kilo kumta ka jingkhia namar umju ai khwai te kadok kha kabun te kwa bakwa ban yale je sim benta hakane kapung sumbha salek namar ki baju su tanat ban sim benta hakini khwai khabam kumba ongno namar kane kapung kalang long sho kajaka kabalong kondong wat kakaliru kampada laij bha ndre ladaki lej ki haban lej daki kali special kum ki bulero ki jeep kum ter ndre banya di kalirit te ki poitang shadu shalando ki hapia dak kejat kumba kumtahi sikanta tam arkanta duna tengah try na ki thain mo te kila te bahaya kane kajaka ban hakane kapung na try ki bala tip ki jusu tanat bhaban wan yasim benta namar kapung kim dadai kita kipung kiba yale salak kumni kumtai te kila banwan yasim benta iwe pa iwe tangta kublai sibon